Voice of the People Party haka khat nyau tarik unai lor arja rapsau kala pelong ya ka jelang ai khoblei ha ran kor konsensi haka ni kasi la pelong ya ka jelang hapo yoren kor haka baradon langru kinang lam jaga party kan thuk yo ba transparent tathiang obalong u treasurer jaga party ring kat wi pai kinang lam ba kum ru pai ba na po ran kor haka jelang belong hapo station ran kor haka ni ka jelang wada pedang ka shit kan ang du kasni nei ki pai ba kilewan nos ngap iki jelang haka bala yo jingkran no ba adan bar ki pat kinang lam Kiba semua arti ipe ite ngoi ngoi le ayu kan ani siapa parlimen don li sau ta bo hat bam soon le ayu ipe sulki de ko te drementa hato kita kisala nyo pu ejatam ki babi ki opreng ka bot ka koror ka mga bot kam shim le nei henagi shushu nang ni shakmat larbi ai ka jishaya eh nomor kata kau oh ketika kam jit kami khmat teng kaya srim ha ko majid yu pagi kon hai dalam bakala lakut larangot hai tu buat penbich phang daga bike phang daga jeep phang daga gypsy papan bam shaw malaga sngi ndala ay kendo pat lai shom bakan jat ni yang sabar lakut melalui isu labak lagi nomor kata kau ngakan mau hakapor pangile election do kijing dawa kijing pan jikibre ngong em phingate petmo ngadang long kum turang ngadang terua te phi menta phimpak pedang da pedang dengan sepek kai bangade benle menta ngan supen bam shaw no ep ngan sipen sna satik ser no te mp la da phim pedang ngan le no pa ndeka ege badan kam dalong ai kijing shene ke kumbagi palba kila ai kijing shene ini hakane ke mp election nadu ka ml election kila Punjab ini sawat kini ki South League ki constituency ki Krembabi odon ki bang itu MLA morang keneng tu kandidat morang keneng kumtu ngar national ipai yo ndeu MLA bakran maha po assembly bo betrei nanti ki pai ba jong morang keneng kyong nyempat yo MLA komunu MLA oban ningkong ni artetien dang bha ka ba artetien swan ningkong banya ka ba so bakal piang baik nerong serong ndrei ondala dep kiyo ya ke jimatoy ki pajba ki baji ya ki sawat ki amli jong ka voice of the people party ki klembabi ki babi dei kitu ma ki ba umpai perkhat katuk khna serong in pai khakan job ni na mo try kam don leer wow chish tang lai pu prabu benur sa adu menta ya gani ka kertong ga jingin melim karem tang lai po prabu tang namar ga jing snow artetien jagi brio te namar ga takadao kadon kam yangi ban raikut mo kumba raikut ki pajba mong gershani ga voice of the people party haki South League constituency but hagani ka election MP ka jat benrio ka don kam ban raikut hagani ka kinti ka bamta long kat balong ngen ai ka jing gershani ga voice of the people party haka MDC election long ka balong ngen ai ka jing gershani ya ka voice of the people party haka MLA election halo baganiyo ya ka jing senshar hangta ken ko ki pajba penum babi kumbakini ki bal gershani ki klem babi nama tanga wer bang khot yapi ki pajba babi ki badan hande ka por tong ini jenglang ringkat mani ki nolam juga voice of the people party ngakarpa ali hangli hakmat ngene parta ringkat mani kong gadak jong jing pen scam kajing kot cuma ke bakmai banginan pen klan ya ka voice of the people party hangni harani kor nginang pen klan keleng hanang bagataka lawai jadi kon dikti ke jingi kalong ka lawai ke basinga ngakarpa dikitu ki belak mani snow ngani ka kor jing pen saw rat shong haga ju ka jaka lar piton ni ka jing snow khia nam taka lawai jadi kon dikti lar piton ni ka taka jing angot banang pen klan shushu ya ka voice of the people party nginam pet yo breu nginam pet kartong hamrei ngin ngap haga jingalam jong ki nolam juga voice of the people party bagini alam yangi haga taka nongrim ka baskem haga nongrim ka babek badru ngada pintu yaki para garo kibaron ngenong shong ye kibala snutho ya ka tien khasi wat nom sha yalam bakla wat nget ya kitu kiba ong baga BPP ka de ka party khasi em ka BPP ka de ka regional party ka sing riulo hangni hapo jilla Meghalaya kadai regional party hapo Meghalaya kaban kin thoplang ya baro
kinong shong snong hagane ka jela ka e e kaji ngemdan ka jing thmu banle ben yano yano ngemdan ka jing thmu banle snew yano yano rei tang ka hok ya ka hok kabangi kwa banwanra hagane ka ri ka be e ka jing tengine perta jammat ni kinong elam juga party ko ka dak jong ka jing perta ka bami na ka donot ka barai na do ka jimut khat bas kem ngindai ra ki ki jing ka por ni perta ba ka perthai kan sakhi ba ka ranikor kala kut jimut banule shakma ngenang pankhlain ya ka voice of the people party hapreng ki khasi ki garo ba ki waipat kinong shong snong ngine trailang boy banwanra ka jingitli bat banon ra eka shong sok shong shan hagani ka dong ka than banum ala ki kwe pat banon ban shim kabu yagani ka ri ka be ne ka jing ina portalang hagani ka por ringkat ang ikino ilam joga boys of the people party hapra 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 so she see and come jump hapra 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 hulai shbono blayon kur khuye pi iwe pi